kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingya Briew na kajing sanrat kuli ki Lehnoh Jngohkai Jingsiat ha Pahalgam Jammuan Kashmir ha district Anana kalapoi shaka 800 Ngut hadu bapenmi ya ka khubor Jingsiat thombor kalaja ha baisaran ka Jaka Jngohkai ka bakring ya shibuan kinong Jngohkai na ka berthei ha ka bagajingdon jong ki bayap kadang ye beteng ong menteri rangba ka Jammuan Kashmir u Omar Abdullah u menteri rangba kari u Narendra Modi u lafon ya u menteri katanat kampo yeng jong ka sarkar pedeng u Amit Shah Bat ula kerpa di u ban shimi Khlad kilinti kerkum kajingdan kam ki khubor ki yathu bau Amit Shah ulalet Srinagar ban ne jingo e kajinglong jiman bat ban penlong kajingalang bakerki bat ki tanat rekam bapher ban bishar bnia e kajinglong jingman ka Israel lingba u menteri katanat kambari u Gideon Sar kalapha ka khubor sngolam ya gari India halor Jingsiat thombor jong ki Lehnoh e kinong Jngohkai perthei Jammuan Kashmir dak ba ong bakane trelang bat ka India ka jinyakhun persha e ki kam Lehnoh Haka pos haka ex menteri kambari jong ka Israel ula ongru bagi jing perkhat jong u kidan bat kilanat balangat haka ne jingja basngusi bat ki bahayang hasem jongki ka jingyam Briew basharkhei kalawan jah haka ne Jaka Jngohkai perthei ka badan hathan shathi jong ka Kashmir kat babun ngut ginong wan Jngohkai perthei kilathya haka jinglengkian ka snam ka badai ka wei ne Jingsiat thombor basharkhei tam daki Lehnoh egi rupat ba ka belajaru hakisnam baladam Ki Lehnoh ki balaking atiar baha ki lami na Khlad jong ka baisaran ka Jaka ka badan hajrong jong ulum Pahalgam bat ki laker kut di kinong Jngohkai perthei ki badan Kumba sau phongut ai ki Lehnoh ki lasdang bansiat di kinong Jngohkai perthei klam da don shu ka mensim ya tiplam hak babun ki Briew ki layap bat ki ba mensau omduna ya ka ar phongut ka Pahalgam ka dei kanong ba ka ba paunam hakikam Jngohkai ka ba bananam halor ka jingdon ki Khlad ba itanat ka wa ka ba khoj bat ka ba itanat ka dei ka Jaka babun bha kinong wan Jngohkai Hak baki dan daki hajar ngut kinong wan Jngohkai ki bajulet kai hote ka Jaka man ka ayom lir. Kani ka Jingsiat thombor ka basharkhei ka lapenmi ka jing penram na ki babon kinong yalam kari India kenthop ka President ka Draupadi Murmu u Vice President u Jagdeep Dhankar u menteri rangba adu kari u Narendra Modi u menteri ka tanat kambari u Dr. S. Jaishankar bat ki wei. U menteri rangba adu u laong bakitu ki badan kti han ka kam ka basharkhei kinam light na ka Jingsiat penshitom kat kum kaan ka jingkut jingmut jongi banyale persha ki kam Lehnoh kalong ka ba omla ban penkhi bat kanang khlan shu laong umudi